Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar, TSS Road, Shillong, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redigo ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ki riewstad wad bniah ha ka 9 tarik u Risaw 2020 ki la lap ïa uwei u syntiew uba pher bad uba phylla tam ha ka pyrthei baroh kawei. La ong ba une u syntiew u mih ha kawei ka khlaw kaba kyntang jong ka shnong Chyrmang, bad ki stad wad bniah ki ai kyrteng ïa une u syntiew kum u Bulbophyllum chyrmangensis. Ïa kane la ïathuh da u Myntri ka tnat khlaw u Bah Lahkmen Rymbui haba kren kum kongsan ha ka jingïalang pynhap pyrda ïa ka Wildlife Week bad plie paidbah ruh ïa ka Community Hall cum Nature Interpretation Centre jong ka shnong Chyrmang kaba jngai tang kumba 15 kilometer eiei na ka nongbah Jowai. Ka phang jong ka Wildlife Week mynta u snem ka dei Roar and Revive: Exploring Human Animal Relationship. Ha kane kajuh ka sngi, u Bah Rymbui u la pyllait paidbah ruh ïa kawei ka kot kaba la thoh shaphang ki jait sim bapher bapher kiba don ha ka Ri-lum Jaiñtia. La pyllait paidbah ruh ïa ka poster, ka video kaba la ring dur ha ki reserve forest, bad ha kajuh ka por la sam ïa ki khusnam sha ki nongjop ha ki jingïakop bapher bapher ba la pynlong da ka tnat Wildlife. Hadien ka jingïalang, u Myntri u la leit jngoh ïa ka khloo blai. Ïa ka bynta kaba ki jingim jingthaw baroh ha khlaw btap ki don ha kaba ïadei ban pyntyllun ïa kane ka snieh pyrthei. Ngi kynmaw ruh ïa ka jingma kaba ap ïa kine ki jingthaw hapoh khlaw na ka daw jong ka jingpynjot jong ki jaka sah, jaka rieh jong ki. Bad ngi puson ïa ki rukom ban pynneh pynsan ïa kine ki jingthaw ki jingim baroh. Ki mrad khlaw bad ki jingim baroh ki don bynta kaba khraw ban pynbiang tarajur ïa ka mei mariang. Bad ki long ruh ki kynjri ha ban pynneh pynsah ïa ka jingriewspah jong kane ka mariang. Ki khlaw ki btap jong ka ri India ki kdup ki ai jaka rieh ïa bun ki jait dieng ki siej bad ki jingthung bad ruh ki mrad khlaw. Bad la ithuh ïa kane ka jingriewspah jong ka ri India jong ngi baroh kawei ka pyrthei. Ki khlaw ki btap ka Meghalaya ruh ki kynthup kumba lai pawa jong kane ka jingheh jong kane ka jylla. Bad ki long kiba riewspah shikatdei ha ki spah khlaw. Kam duna ei ei ban ïanujor bad kiwei pat ki jylla bad kiwei ki jaka ruh hapoh kane ka pyrthei. Hangne ngi don Guwahati, ki khlaw bun jait, la basa, la krong, ki tarit, bun jait ki dieng ba heh bad barit, ki sniang khlaw, ki masi khlaw, u myntna, bun jait ki skei u kyrpei, ki kyrpud bad kiwei kiwei. Ka jylla ka riewspah ruh ha bun ka jingdon jong kine ki jingthung jingtep. Uba ngi tip, ba kham tip baroh dei u tiew rakot ne u pitcher plant. Ki krem mawshun jong kine ki jylla jong ngi ki ai rieh kumba 70 jait ki lymbit. Bad na ka 1300 jait ki sim hapoh ri India, kumba shiteng 260 jait ki don hapoh ka ri, hapoh ka state of Meghalaya jong ngi. La batai da ki stad science ba lehse hadien ba kane ka jingpang Covid, ka rukom jngoh pyrthei ruh kan pher mynta. Kumba ong ki tourist mynta kin ym leit tene shi jaka ban leit sha kine ki shnong ki thaw, ki jingtei, ki mot kine kitai, hynrei kin wan shi jaka ki ban dang itynnad ka pyrthei ka mariang. Kin wan phai biang sha ka mariang. Bad ka Forest Environment Department ruh ka la pyrkhat bha ïa kane bad ka la rai ban pynskhem pynshlur ïa ki rukom jngoh pyrthei ha ki jaka ki don hapoh ka department, kum ki national park, sanctuaries bad ki park. Hangne ha Jaintia Hills ki don ka Narpuh Wildlife Sanctuary, ka Ialong Park, bad ruh ki community reserves kiba la long ki, kumba ong ki tourist attraction. Bad na ka wildlife wing ngi trei shitom ban pynbha ban pyndap ïa ka jingduna jong kine ki jaka khnang ba ngi lah ban khring ïa ki tourist. Ym ïeng lem ba katne shibun ki briew ha kine ki por kiba la dep da pyrshang ki u pynïap ïa ki mrad ki mreng. Hynrei katne da ïoh ba kylleng ki shnong da tip ki, da sngewthuh ki ïa ki jingdonkam jong ki mrad. Da ïaleh ki pynneh pynsah. Mada ki por dang nachwa, lada poi ki ki tngaw hapoh Shillong Raid, shapoh Khimusniang shaitu, tang shi sngi leh ym ïam u tynïap ki bru. Hynrei katne ka society da sngewthuh ba ïa ka jingemkam, ïa ki ba pynneh pynsah. I da ïoh lyngba ki social media, katwan kine ki khñiang ba wan ki, da ïoh jingta sha West Khasi Hills la da wan ki. Da ïoh kita ki locust da wan bam ki ïa ka rep ka riam jong ki. Boi, wat ïoh kitu ki khñiang ba wan, to wan em de ki sim ki doh. Namar ki sim ki doh to ki nongïam, to ki nongïarap, ki nongrep, ïa u pynïap u ïa ki wan wan ki khñiang, ki mut wan bam ïa u kba, ïa u jingthung u jingtep u ïong i. Ïa ki ba em kam u sumar, em kam u ri kyndong. Katwan ïa u suk ha kane ka kot 96 tylli ki sim, duk ïa u ïoh pyrtuit hapoh kane ka Jaiñtia ka ïong i. Mynta pat ïa kito ka dur, duk hapoh Narpuh Wildlife Sanctuary, 42 tylli ki jait mrad em ki. Katwan man wa sngewsuk, kaba ïa u suk, u pait, u tip. Hangne ïa khloo chyrmang man ka Kongti Forest wa khian tam. Hynrei shibun ki mrad kiwa em, ki skai, ki khlakhian, ki sim, ki doh. Em ki syntu, em uwi u syntu ba Gompholops longchyrmangensis ne ka mon mong kumu ba. Ute waroh ka pyrthei em u duh hangne hi hapoh Chyrmang. Kylleng ka pyrthei i leh ba pyrtuit ïa u da ka Chyrmang. Ka mo ka Chyrmang ka taxonomy ïong ki syntu da em pyrtuit ka, na im lyngba utu u syntu. Ka nam ïong ka Chyrmang u wan wan u kure ka taxonomy ïa ki kynja orchids. To da tip u ba to ha Chyrmang. I leh ba na nam ki rai. To wa em ki wildlife, to em ki pitcher plant. Ter ter. I leh ba na nam kata ki Nokrek Reserve Forest. Hapoh Nokrek, Baghmara. Hapoh Nokrek 51 tylli ki jait mrad em ki. Ha Kaziranga du 42 tylli ki jait mrad em. Ki bru em tuid ki sha Kaziranga lai pai. Ka mo ki mrad ki dieng ki siej siej. Ka khloo ka kjam ka jingmih ïong pyrthei u man ka ka piang ja ïong phi ïong nga. Ka mo te ki paidbah ka mo mo ki Chyrmang wah Chyrmang neng. Wan canvass election na ini ong lada jop ka mo dang im ja hi lyngba ki mrad. 5 klur tam ka tourism department da sanction ka hapoh kane ka Chyrmang. Ïa u pynmiat. Kwah u khana ïa phi ki ïong noh ki Chyrmang. Ka surok ïa u rah phi ïa ka rot phi. Hei por ka jingkhlam na ïong noh chini. Katu ka surok ka sorkar 2 kilometer te sanction ïa u siang rok ïa u chna ïa u suk. Naba i leh kwah nga ku hap Mustem. Ka kong Lotok DFO lai lang lai pai. Ïoh em ka khloo, em ki wah, em hynriew tylli ki kshaid ha kato ka shnong. Ong kane to pynku ïa ka tourism. Ong e. Ba na kato ka um u ïoh um dih hi. E kato ka khloo ka mustem dei mon sngewbha da ïateh ki wa ka Forest Department ïoh pynman kam ka community forest. Phra klur tam da sanction hi ïa ka um bam um dih ïong ka mustem. Government of Tiger Books. Da ka kam ka jingkheiñ ba ïohi em 72 tylli ki mammals ki ba capture ha ka kam da ka jong ngi. Khublei shibun sir, kam ju leh. Thank you, sir, and congratulations to the Minister.